Nga sngewthuh paralok, bun ha ki briew kim lah re ban invest directly hangne ha top 50 company hapoh India. Namar ha top 50 company hapoh India don 50 tylli ki company. Te ita 50 tylli company lada phi kwah ban invest ita, phi donkam ban invest hawei hawei company. Te total 50 tylli, ka pisa jong phi ruh kan bam shibun. Te mut phim lah hi re directly ban invest ha ka top 50 company hapoh India. Ba ita paralok, ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang kane ETF. ETF ka dei exchange traded fund. Da kane ETF paralok phi lah ban invest hangne ha top 50 company. Ha top 50 company jong India ka dei Nifty 50. Hata Nifty 50 paralok don i company kum Reliance, kum HDFC. Lada phi peit i share price jong ki, awei share lada phi kwah ban bai ka long 5000 ne 6000 kumta. Te phi directly phim lah re ban bai ita share. Ba ita lada phi bai ha ETF em, awei ETF ka lah ban long 80, ka lah ban long 40, ka lah ban long 30 ata ETF. Te awei ETF lada phi bai, ata awei ETF paralok, ata awei ETF ba phi bai, ka dei kum ka jia phi invest ïa ka pisa jong phi ha kane top 50 company hapoh India. Mynta phim sngewthuh re, ym lei lei re. Ngan pynsngewthuh bha ïa phi shaphang kane ETF ha kane video. Ïa kumno phi lah ban kbai pisa shaphang ata ETF, shaphang ata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi. First of all, phi lah tip, kane ETF ka dei exchange traded fund. Te lada phi bai ïa kane ETF, awei ETF phin bai, te mut ka pisa jong phi ka lah invest ha kane top 50 company hapoh India. Ka dei kum ka jia kane Nifty 50 index. Te ata awei ruh phi lah sngewthuh. Mynta kumno phi lah ban kmai da kane ETF, bai paralok. Lada phi kwah ban kmai pisa da kane ETF, phi tip em kane Nifty 50, lada phi peit ka price jong Nifty 50 mynta dei kane. Te depend ha kane Nifty 50, lada ka Nifty 50 kan kiew shajrong, kane ETF jong phi ruh kan kiew, te phi lah ban ïoh profit. Mut lada kane Nifty 50 kan leit shajrong, te ETF jong phi ruh kan ai pisa ïa phi, mut phi lah ban ïoh profit. Kumta kane Nifty 50 jong phi, suppose ka hap shi 0.1% ne 0.2% ka down. Lada ka down 0.1 ne 0.2%, te kane ka pisa ba phi invest ha ka ETF jong phi ruh kan down. Lada phim sngewthuh re, ha mobile screen jong nga ngan pynsngewthuh ïa phi. Te ban invest ha kane ETF, ban invest ha mutual fund, ban invest ha share market paralok, phi donkam ïa kane demat account. Te lada phi kwah ïa ka demat account paralok, phi lah ban shna ïa kane demat account jong phi ha kane Angel One. Namar specially paralok, ha kane video ngan use ïa ka Angel One ban pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban check ïa kata ETF fund ha kane ha Angel One app, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi. Te ba ita leit ha description, te click hato link, da sdang noh ban shna ïa kane demat account jong phi. Lada phi shna da ka link jong nga, phin ïoh jingmyntoi. Te mynta shuwa ban sdang kane video paralok, awei request ïa phi. Lada phi new ha kane channel jong nga paralok, sngewbha ban like ïa kane video, sngewbha ban share kane video, sngewbha ban subscribe ïa kane YouTube channel jong nga. Lada phi subscribe, lada phi like, lada nga i ba phi ïeit ïa kane video, lada nga i phi ïoh jingmyntoi bha kum kane video, ngan wanrah ïa phi iwei iwei video ba dei free beit, ngam shim re da phi tang shi tyngka ruh ban pynsngewthuh ïa phi shaphang i share market ruh. Ba ita leit te like, comment, share ïa kane video ïa paralok jong phi. Te bai paralok, ETF nga la pynsngewthuh ïa phi. Te nga la ong ïa phi, lada phi ym lah re ban invest ha kane top 50 company hapoh India, te mut phi lah ban bai awei ETF, da kata awei ETF phi paralok phi lah dei u briew ba lah invest ha kane top 50 company hapoh India. Te mynta pyrkhat paralok, lada phi lah invest ha kane top 50 company hapoh India, te kane ka pisa jong phi ka lah ban crash. Ka dei top 50 company hapoh India paralok, kum Reliance, kum HDFC, bun ha kine top company, ita company ki lah ban crash? Kim lah re paralok. Mynta suppose hangne ha top 50 company hapoh India don kane HDFC. Suppose kane HDFC ka hap ka price jong kane HDFC 20%. Te lada ka price jong HDFC ka la hap 80% ne 90%, te mut lada dei ka price jong kane HDFC 1000 tyngka, ka lah ban long mynta 100 tyngka. Te lada ka long kumta, kane HDFC, te Nifty 50 kan poi directly sha Nifty 100. Kumta automatically kam count shuh ïa kane top 50 company hapoh India. Kane HDFC kan count ïa kata top 100 company hapoh India. Te mut lada ka price jong ki ka hiar, kin poi sha kawei, Lada ka price jong ki kan kiew kin poi sha kawei, directly kan long. Kata hi best ïa kane stock hapoh India, ym dei re tang hapoh India ruh, iwei iwei i stock ruh ka long kumta. Te mynta ngan leh ïa u vlog, ngan record mobile screen jong nga, te ngan pyni ïa phi detail kumno phi lah ban invest bad kumno phi lah ban ïoh live profit, kumno phi lah ban buy, kumno phi lah ban sell. Ïa kata shaphang kata ngan pynsngewthuh ïa phi full detail. Te paralok, I hope phi la ïohi ine i mobile screen jong nga. Te lada phi kwah ban tip te phi donkam ban download ïa u Angel One application. Te sngewbha leit ha description da download ïa u Angel One. Te mynta ngan click hangne, lada phi download ïa u Angel One phi donkam ban shna account, phi donkam ban waroh. Te sngewbha ban shna account jong phi ha Angel One. Te sdang noh ban invest ïa ka pisa jong phi ha kane mutual fund. Te mynta peit nga la open ïa kane ïa Angel One application jong nga. Te peit paralok, nga kren shaphang kane Nifty em, kane ba ka thoh Nifty em, kane dei ïa top 50 company hapoh India. Hapoh Nifty em ka don top 50 company India. Te lada phi peit ïa price jong kane Nifty mynta ka don shi katno, 25,108 tyngka. Te mynnin shi sngi ka ai 30 tyngka profit. Te mynta nga la ong ïa phi, lada phi kwah ban invest ïa ka pisa jong phi ha kane ETF, te phi invest ha kane ïa top 50 company hapoh Nifty 50. Te sa iwei nga ong ïa phi kumno ban ïoh profit. Lada kane Nifty 50 ka ïoh profit, te mynnin ka ïoh 30 tyngka profit em, te kane ETF jong phi ruh kan ïoh profit. Te mynta haei phi lah ban check ïa kata ETF, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi. Te kumne hi paralok, lada phi leit shapoh ine em, te lada phi leit shapoh ine, hangne kan pyni phi kumne, peit ngan leit, peit kane don IPO, lada phi kwah ban tip shaphang IPO phi lah ban comment. Te kane dei commodity pay later, te phi ka thoh kane ETF, shu click hangne. Lada phi click hangne em paralok, kane dei ïa ETF, ETF ka dei ïa aiu, ETF ka dei exchange traded fund. Te hangne exchange traded fund paralok, bun jait ki exchange traded fund, ym dei re tang Nifty 50, Nifty 50 ka dei jong index, phi lah ban invest ha kane Nifty Gold, peit kane wei ba nga pyni ïa phi em, peit kane Tata Gold, Gold Biz, ine jong gold ine. Lada phi peit em ine jong gold, lada nga leit shapoh em, peit ine Silver Biz, kane dei jong silver, jong gold, jong waroh. Te kane dei ETF gold. Te ngam ong re ïa phi ban sdang ban invest ha ETF gold, phi lah ban invest ha ETF gold ruh, namar i gold, namar price jong gold ruh phi tip em la heh bha. Te lada phi kwah phi lah ban invest ha kane index ruh. Te lada phi leit shapoh ine em paralok, peit hangne don ETF category, shu leit hangne ETF category, te shu click hangne view all. Lada phi click hangne view all, hangne kan pyni ïa phi peit. Hangne don, peit, don ETF hangne ka pyni em peit. Hangne don index ETF, mo, gold ETF ruh don, sector ruh don. Te kumne bun jait, shaphang i debt ruh don, global ruh don, others ruh don. Te lada phi kwah ban tip shaphang index, shu click hangne index. Te mynta nga click hangne index em, te peit hangne Nifty Biz. Nifty Biz ka price jong kane Nifty Biz mynta ka long shi 283 tyngka. Don kane ïa mid 150 cash, lada ine baroh em. Bun jait ha ine. Te lada phi leit shapoh ine phin peit peit. Kane Nifty 50 I ETF ruh don em. Te peit a price jong kane shi 72 tyngka. MO Nifty 500 kane dei shi 23, Nifty 500 ka thoh em. Kane Nifty 500 mut top 500 company hapoh India. Te kumne phi lah ban check ïa ki Nifty hangne, bun ha i Nifty kane, kane dei ïa NOM 100 ka dei Nifty 100 mut top 100 company hapoh India. Phi lah ban search ha jong kane ruh, thoh Nifty 50, lada phi thoh em te kan pyni ïa phi hangne ruh. Tang tang la hangne Nifty 50, ngan click hangne done. Te peit kane ïa DSP Nifty 50 ETF em, te kane phi lah ban invest hangne, kane dei 500 ETF. Te mynta ngan leit back te ngan pyni ïa phi kumno phi lah ban invest. Ngan click hangne ha, ngan click hangne index, don 70 tylli ki index, te peit kane dei Nifty Biz, Nifty Biz ka price jong Nifty Biz mynta ka don shi 283 tyngka. Lada phi kwah phi lah ban wad da ki price ba jem dor ruh, shu leit hangne, te kane dei ïa BSL Nifty, ngan click hangne BSL Nifty jong kane ïa Aditya Birla Sun Life 50 ETF. Te mynta ngan click hangne. Te lada nga click hangne em, peit kane dei ïa price jong kane ïa BSL Nifty, lada nga click all time em, te peit a price jong kane mynshuwa ka ku kumne ka ku, te ka hiar bang shapoh, te ka Mynta ka sdang biang ban wan ani. Te ani dei ïa kum kan jia lada phi peit ani ïa chart jong ani ïa BSL Nifty em. Te mut don ha jing risk ban invest, te phi lah ban dam ïa ka investment hangne ïa BSL Nifty jong ani ïa Aditya Birla. Te phi mynta phi la check em, nga la pyni phi all da ka pyni kumne, te mut phi la invest hangne, try ban wad da kiwei noh. Te mynta don ani ïa ICI, jong ani ICI em, ngan click hangne. Jong ani ïa ICI ruh mynta lada phi peit em, a price jong ani hapoh 1 year ka ai minus 7% return. Lada click hani all time, te all time lada phi peit a price jong ani ïa next 50 I ETF ka kiwei shajrong. Te ngan mynta peit, suppose phi kwah ban bai em, inu por phi donkam ban bai, peit 1 week ka kiew hani ha 1 month ruh ka kiew, 1 year ka ai loss, 3 year phi ïoh profit, 64% profit, all time phi ïoh 131% profit ka pyni phi. Te mynta ym dei dei ni, nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi i ei i por phi donkam ban sdang ban invest ïa ka pisa jong phi. Te mynta peit lada nga pyni phi ani chart em, hani chart ka pyni phi kumne. Nong. Te mynta lada phi kwah ban invest ïa ka pisa, mostly em paralok, phi la invest ïa ka pisa jong phi lada ka market ka kiew shajrong. Peit ngan pyni phi mo. Suppose ani mynta market ka leit kumne, thaw thaw ka leit kumne, thaw thaw ka leit kumne em. Te ini por paralok phi donkam ban invest ïa ka pisa jong phi i ei i por peit. Suppose phi sdang ban invest hangne mo. Phi sdang ban invest hangne shi 50 tyngka. Okay, phi invest 50 tyngka hangne. Te mynta ni ba phi invest 50 tyngka hangne ka la poi hangne. Hani ka la long 100 tyngka. Te kumta em phi la invest shuh hangne. Ni ba nga pyni phi mynta em hani la invest shuh lada ka price jong ani ïa ETF ka kiew shajrong te la invest tang ba suppose ka la poi haduh hangne te ka la hiar biang shapoh peit ani ba nga pyni phi em hani ka la hiar hangne. Te ini por phi donkam biang ban bai. Suppose hani phi bai 50 tyngka em hani ruh phi bai biang 50 tyngka. Balei nga ong phi namar phi bai ïa ka price, phi bai ïa kani ïa stock em i por ka price jong ani stock ka hiar shapoh. Te kan kiew biang shajrong lada ka poi biang hangne te mut ka phin ïoh biang ïa ka profit 150 kumta. Kumta hi next time lada ka hiar shapoh te kan poi hangne, lada ka kiew shajrong te la invest shuh. Mut suppose phi kwah beit ban invest, te lada ka kiew shajrong te phi lah ban invest 10% na pisa jong phi. Suppose phi don 100 tyngka phi lah ban invest 10 tyngka. Kumta hi tang ba lada ka hiar shapoh, lada phi ïoh ïa price ini por em ba nga mark hangne te phi lah ban invest 100% ruh lada phi invest 100 tyngka. Ma, te kumta hi lada ka poi hangne, phi la invest de ka la hiar biang shapoh hangne phi lah ban invest kumne. Te nga kwah ban ong ïa phi paralok, lada i price jong ini share ki hiar shapoh ita por hi phi donkam ban bai. Lada ka kiew shajrong, lada ka kiew shajrong, lada ka kiew shajrong sngewbha la bai de. Balei nga ong phi namar lada phi bai shajrong em, te mut a price lada ka dei a price jong a share 100 tyngka. Te phi bai 100 tyngka mynta. Te lada ka hiar shapoh te phin kan long 90 tyngka. Te lada ka long 90 tyngka katno minus phi, kan minus phi 10 tyngka. Tang ba kumta lada phi bai ïa ka price shi 50 tyngka. Te a price jong ani company ka lada 50 ka leit sha 55. Te mynta 5 tyngka minus, te 5 tyngka minus ini por ka hiar shapoh te phi donkam ban bai da poh. Te suppose mynta ka dei 50 tyngka a price em. Te 50 tyngka ka poi 100 tyngka. Ka poi 100 tyngka te phi ïoh 50 tyngka profit. Te mynta hani la bai shuh, la bai shuh ha 100 kan hiar ïa shapoh, thaw kan shim por te ka hiar shapoh. Lada ka hiar shapoh phi bai ba mut da 100 ka poi shi katno ka poi shi 70 te bai ha 70. Namar a price jong i share em paralok kumne kan kiew shajrong. Kumne kan kiew shajrong kam leit de direct kumne. Te mynta lada phi kwah ban bai ïa kani phi donkam ban click hani buy. Shu click hani buy. Lada phi click hani buy paralok hani ka thoh number of share, katno share phi kwah. Te mynta ani price jong ani ïa ETF ka dei 72 tyngka. Te lada phi kwah ban bai uwei phi lah ban ai uwei. Lada phi kwah ban bai shi 10 phi lah ban ai 10. Lada phi kwah ban bai shi 20 tylli share phi lah ban ai 20 share. Kumta te hani hapoh kan pyni phi katno pisa phi donkam ban ai. Te phi shu click hani ïa add fund. La use ïa kane OTP pay later, shu add ïa ka phone jong phi, te lada phi la dep add fund phi lah ban invest. Lada phi kwah video directly kumno phi lah ban invest ïa ka pisa ha ETF, phi lah ban comment, ngan pynsngewthuh. Te paralok, I hope phi la sngewthuh kaei kata ETF, kumno phi lah ban kmie pisa da kane ETF, nga la pynsngewthuh ïa phi. Lada phi kwah video live kumno phi lah ban invest, te phi lah ban comment, ngan shna video ïa phi shaphang kata ruh. Te lada phi don ei ei question phi lah ban comment. Sa iwei, lada phi kwah ban tip kaei ka jingdifference mutual fund bad ETF, paralok phi lah ban comment, ngan shna video ïa phi shaphang kata. Te lada phi pat join Telegram channel jong nga, leit ha description te click ha tu link ba nga ong Telegram group ne, te join ïa kane ka Telegram channel jong nga. Te paralok, tang ïa tam da sngi paralok, khublei shibun.